akin hun ki samla ba aplai kam na ryngkat bat ki nong yalam jong ka KSU kum jo na ka KSU henne ka janmin kila kando ya ka mentri ka koi ka khia ban pan jing shai halor ka rukam Pynmih ya ka result ka ba ki tho ha ka arpoi terek menta ubanai ha ba kran bat kilat pathai kubor unong yalam jong ki te ki na samla lor step nongrum ule thu bakila dawa ru na ka mentri baki dei ban Pynmih biang ya ka result ryngkat ki mark ba ki samla ki yo da ka basdang naduh roll number 1 terter hadu bakun Lamag ka, kanmi ka day ka dyan ka GSU, but GSU. Like, so two of them.